hooid lehse ka jingkren jong i ka lah ban long ba i don ka jingsngewnoh mynsiem haba ïohi ba ki nongïalam jong ka party ki mih na ka party. Hynrei kane ka ju jia ka ju long hi wat ha kiwei ki party ruh kiba la slem, wat ki national party ruh phi ïohi ka jingkylla, wat ki elected representative lane ki MLA, ki MP ki mih namar ba ki sngewthuh ba lehse ka lah ban dei na ka bynta ka survival jong ki, ka lah ban dei ka personal jong ki, ngim lah ban tip. Hynrei ka mut pat haba ki nongïalam ki mih, ka party ka kut noh. Namar ka party ka continue. Ma ngi don shibun pat kiwei ki nongïalam kiba ngi ju, ngi ïai bteng ïa ka kam ban trei ban pyntyllun na ka bynta ka jingthmu ka jong ngi. Na kaba ngi ka party UDP kumba phi tip ka dei ka party kaba la rim bha. Naduh ba ngi seng ïa ka ha ka por kaba ngi wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka HPU, ka HSPDP bad ka PDIC, ngi form ïa ka UDP. Te naduh tu ka por ngi la don shibun ki nongïalam. Ki don ki nongïalam kiba la rangbah bha, ki don kiba khlad noh, ki don kiba dang don haduh mynta ruh. Hynrei ki don kiba rung, ki don kiba mih. Te ïa kata hi ka ju long hi mynta. Hynrei kawei pat kaba ngi sngewkmen ka long ba ka party UDP kumba ka long haduh mynta ka dang dei ma ka hi kawei na ki seng riewlum kiba khlaiñ lane kiba heh duh hapoh ka jylla. Hynrei ym dei ba nga kynthoh, hynrei ki don pat kiwei ki party kiba la mih hapoh kine ki 20, 25 snem. Phi ïohi, ki don kiba la mih, ki la khliap lama, ki la duh noh. Lehse ha katu ka por kine i, lehse phi lah ban ong de ka lyer kine te ym kut shuh. Hynrei sngewsih pat ba ki jah lynti noh. Hynrei nga ngeit skhem ba ka UDP hi, kumba ka dei kawei na ki party kumba nga la ong mynne, kaba don ïa ka nongrim, kaba don ïa ki nongïalam kiba don ïa ka principle, te ngin nang ïai bteng ïa ka party. Phi sngew ba ka dei ka jingtlot jingmah paidbah, President, ba lah ban hur kita ki nongïalam kiba mih? Ngam ïohi ba kan don kumta, namar ba ha ka snem 2018, bakla ha katu ka snem ngi jop tang hynriew ngut. Hynrei hadien ka wan ki by election, ngi jop shuh shuh. Bad ha kane ka 23 pat ka kiew haduh 12 ngut. Te ka pyni hi ba hapoh ka jingïalam ka jong i, ka mut ngi nang khlaiñ. Tu sha ka don ka faction sha pdeng ka parliamentary party jong ka UDP mynta? Em, kam don kano kano ka faction. Kumba ka long, ngi long kawei hi haduh mynta. Te hynrei ïoh don pat kiba kwah ban ïaid noh la ka jong ka lynti, lane kiba don la ka jong ka rukom pyrkhat, ïa kata te ngam nang ban ong.